Thì xây xin pat nga ai khublei pi ha kerteng ba thiang tam jong Jesus Christ bangya kundu lang humni kum ki banget hublei ha ka sngi ublei bangin yamani lang ublei ti nga ingu bublei baro stayo la dan dekat bat ngi dan dekat bat piwei ki hinman ki para ki bahien basam ki barok ki baidan lang ni naduk ki hap ki baret ti sai sin pat ni da aingu shabu blei budang pli ka ni kalat ka jing ai jong u ka dap biang bat open chat board men sim ba khoi ba ninyo sai sin pat ban karan ya khtin jong blei ti menta ka sngi blei ka topik ka bangin karan ka long ba ka jonga ka topik ka mga bu ni sngi ka long ba ni hap wan let phai biang sya kata ka balang kat kum ki kam ki apostol ani sya kata ka balang ka bau Jesus Christ ukwa engi ti kanang banum Islam syu ngan sedang no pi hakapor jong ka akapor ba jong ka sngi Pentecost pindalap akapor jong ka sngi Pentecost kadai ka ba hadien bau jisu la dap ya kendu itu ki ya kitu ki senran jong hadien bala adap mi pat wan bani kendu so sau pau sngi te do la adap ya kendu sau pau sngi ula syong ki sau pau sngi ula hikai biang ki yang tu but hadien sau pau sngi bau let no wang uda ptha ki wang ba pin up ya umen sim ba khoi ha Jerusalem sa shi pau sngi ti kawan skatu sngi Pentecost mut ka sngi mo ka ba san pau baru kai kalong san pau sngi na du ba jisu wan sau pau sngi pa up sa shi pau sngi kalong san pau sngi ti hadien tu plai anga num pulis nang ni ndai pin kan mau ba u Jesus Christ u batai ki wang ba kan sawan ka bor jong men sim khut but kon sawan men sim khut wan pendap ya kitu ki apostol but haban pendap iki kin sayo bor but kin salong kinong pla Judea Samaria Jerusalem but syadu ka bakut jong ka perthai bahin i hang tu dei ba haba wan men sim khut wan ban pen khai ka balang no ti haba pi haba ngapuli biang ni kan ka kam ki apostol ngai i biang ba anda let biang situ ngana puli biang kini kam apostol ngai ka balang hakatu ka por ka pher baning menta ka balang ka pher ka por ka balang ka badap da ka bor jong blai ha ka sisngi u Petrus u yalap lai hajar ngut ki beriu ki em pi teng ngi kelat no ngi ong ba ka tu ka dei tang ka por jong ki apostol ka dei tang ka por jong ki apostol henry u Jesus Christ ukwa baka balang kadai banlong tu ka met jong Christ kadai banlong ka tu por jong ki apostol ngana let biang sa church history pinda puli naka church history ka sedang nadu ngilak banong ba hadien ba wan umen sim ba khut pinlap ba ka balang ka tu por kadai ka balang nadu ka shis ka balang kata ka first century church ni kata ka balang ka ba ka spas nam ka benikong kadai ka balang ka ba ki brio ki note wat had ban du no ka jing em jong ki nakabanta ka gospel pi hang tu baong hang ni ka nong ka ba khat ba phra jong ka kam ki apostol ka nong ban kong ka ong ba pinlong kita ki witness lani kita ki nong sakhi tin sakhi tu mut martyr ban sakhi Jesus Christ ka ai bel amat ka ai ba ki mat ka ta ka bor jong ka jing mi pat kabor jong jing mi pat jong bau mesim khut pen mi pat yu Jesus Christ ba kata ka ju kabor kan dawan kawan hak itu ki banget ya ki badan hak balang po ka balang jong ka spas nam ka banikong di nang hadin nang tu pinda kendet ngalet church history nang tu pat pinda let pinlap ba ka dei hadin ka spas nam ka balai sau terter ba ka sedang habawan Konstantin ulum lang ki beriu jong blai ki lum lang hadi dai hang tu baka ka balang ka sedang ban du no kata ka bor jong ka sedang ban snai ki yeng mani ngamong ka basni ban snai yeng mani nrai kelas sedang ban dan ki building ki Kristan ki sedang ban pahu pahai ngam keren persyak jing pahu pahai ba pi but Jesus Christ
Alar pidap ya kajing long mensim kita ki wan hi kumbak tin jong blai ko ong wat pi shwai ki hima ki benang bat ya ki borok an sai lang tam kita ho kin ai handai nadu ka lai south century pin pet ka balang kam desu ka balang ka ba spas nam baning kong te uji sukres anong pi skau tanat kani ublai skau tanat ya kini nadu ka por jong uji sukres pindalap pindapet Jesus Kristus sultanat ini ki tradition ni ki jinglong niam ki bersulek niam. Kwa sisa ya kata ka jinglong mensim ka ba dadap sisa kata ka balang ka met chu kadai ka met ka ba ngindai isya ba habang ni duai ki beriu kin yok khia. Habal yalap ya gospel ki beriu kin mat ya ka jing penim. Ki Kristen ki ba mensua ngani thu ipi ka spa snam ka ba ningkong ki dei ki ba am dei tang ki Kristen ha Sunday. Kam khat ingi dang balong Kristen Sunday Monday to Friday ka jing em ngimdan ai ngimdan kata ka jing em ka ba ai tilut ngimdan kata ka jing em ka ba thrang sisayu Jesus Christ ba ublei hakani ka kaya ba khadu wang bon the yu slap ba khadu dan slap baningkong ba slap baningkong la ja hakatu ka por jam ki apostol ko mata ublei dang ap ban the ya slap ba khadu pi ka jing yelum lang kumni kajing khat jong blai yang bangan lum lang kumni fi ki bahayeng basam ki parlok parajor ki bang nginya mani ngam kamdei ba ngan su entertain fi lani man ka sandi pi wan pi su ngap pi ong so tanat kata message kamdei ra ublai khat yang ban penlong senran fi ban penlong disciple ban penlong kita ki kinong but ki jong Chris ki balan na diru pi kajing sedang jong kajing lan ladi kadai na uji sukres kajing selang jong kajing jinglan ladi uji sukres lan ladi haduk kajing yap habawan uji sukres ulang no hikai ubak rautam ulang umesaya bad uem da kajing em kabalan ladi bad ukwa ya kabalang ru bakadai kabalang kabanlan ladi umdai ba ngisuan sakani ne ba pinsu ngap ya bun sing ala juang ba habang awan ban ai ketinjong ublay ya pi kalong ba ublay unda penkendu ya pi amdai tang buk penkendu un penlong ba sya ya pi pinda terang sya ban im ya kata gospel kat kemuji sukres to sya bangan jam syakmat tongin ya pendam hakijing duai hendet kanra jisu bakodor tra jisu bi meme ai kan tra jisu kat kum ka Sitiu Petras maong kan tra Jisu bakodor haba tra Jisu bangayalap kan tra Jisu nganu yalap naldi nrai tra bangan yalap kum kata ka ketin jong ublai kabadai ka ketin jong ublai tra ngam yalap naldi nrai kata ka ketin ka ba ublai penmi na kasentor tra ba ngan yalap kum bakidai ki ketin jong ublai hang ni ka por tra ngada duai ngada penlut por tra ban duai met step tra Jisu da ka jing ai me amdai da ka jing la jong ada ka jing penkendu jong me bangada duai ikini ki mensim ki banga syakri menta ke badan hang ni ka yeng kan tra Jisu bakodor banga syakri ki kan tra Jisu da ketin jong mi kan tra am tra bangan sulong tra u entertainer tra Jisu basuan man la ka singi ublai ban yalap yang ni gospel nrai tra Jisu bakani kan tra ha bakala kata ka jing em jong ban ai tilut ban lan la di kan tra Jisu kani ka juk ka ketin kan da yok kan tra ban trai hakini tra ki bas ngap tra Jisu bakodor ki ba yok skau yang nak ketin ba tra ki dalong kita ki Kristen ki balan la di ki ba ai tilut Troy ki balong ki mata Troy Jisu ngimtip lanu man wan Troy Jisu ndai syo baka bakot kan wan gen Troy Jisu bakodor man dapat ki kata ka revival man da te you slap khadu man da sei Troy ki breu Troy Jisu bakodor ki ba it sisa ki ba trang Troy kran lang ba uni men sim khut Troy man taman pen ki Troy ling ba kan ka kubor gen Troy kan da kata i men sim kan da pen kelai ki donut kan da pen long bangin em kata ka jing em ka ba Kristen ka ba sisa Troy Jisu bakodor Manwara pat Troy Jisu sya kata ka jing em jong ka balang ka ba spa snem ka baning kong bat kham khrang man le bang kham khrang man le kita ki ai Troy kham khrang man ki to ka balang Troy Jisu ka badan ka spa snem ka baning kong Troy Manda isya bakani ka ri khasi jantia kan Troy Jisu bakodor kan ka ri mig halea Troy barok ka wei Troy Jisu bakodor kan wan syami nginum sulong syu tang gitu ginong mani ki ba syulet yesang Troy tang dep ki ba syumani tang naka telit kan donut kamdan Troy ka jing em na Monday to Friday kamdan ai na Monday to Saturday kamdan ai Troy ndai Troy Jisu ai Troy Jisu mengina long sisa kita Kristen kan Troy Jisu bakodor
Kibara it sya keran mami nak ketien jong mi troy. Ngadanget sya kan troy Jisu ya lam mami ka ketien jong ka i ka bang keran kan long bal penyat du men sim jong mi troy. Jisu sai sin pat nga pendam mami troy Jisu kodo. Amen. Troy Jisu. Tengok ang ipi ba kabalang hi kadai kata kamet ukres. Pi ha ba ong kamet ukres. Pi baro pi dai ki benta jong kamet ukres. Ha ba ong hakamet juang tang baka klik katrikam. Hakamet jong ubriu. Tang baka klik katrikam. Dari ki kejat baro ha baka klik ka ai signal. Lani ka ong ya kamet kale kia trailang. Ngi ilang Jisu Kristus ulang ka klik jong kabalang. Wangi hilang kamet. Kam dai tang yuni unong keran man keran ni. Handai kadai babaro Mancua first century church baro kida involve lani kida dan ringkat lang ban ya simban talang hakamet jong kuris. Bahkan dalong sisya kata ka pinsai nang ni sahmat lada ngikloi ban ai tilut ngikloi ban wan ha Jesus Christ da ka ba ai tilut da ka balan na di baro khat ai pinsai banginum lang tang kinong ngap ndre kinong le ngawan hang ni sya ba kan ni message ngada prepare ngada duai hu blai lo keran labun ki kiri anong feel dan kiri ki bau blai la sedang ban saino ni tu ki jinglong niam usaino nak jing start beri usaino ni tu ki jing ki tradition ki baang ukwa bangin long sisa kita ki kristan ki bah ka jing emman ka ngilat sayo ngilat hagi jakat trai jengi ngidan hang nuru bau usaino kita ki kristan ki basulat tangdap rukam ki ban pensustanat namaru Jesus Christ on fi dai mau basdang ni ka jing em ka balan la dia pat ni puli fi na ka gospel Matias kalnong ka ba arfuai kanong ka ba khatnriu khat ka ba arfuai da ngap ha ngan da batai ba da ngap ha da penlet jingmut ba ka bai wu Jisu sedang kalnong ka ba khatnriu khat ba arfuai wang nadu kata u Jisu lasdang ban pen i haki senran jong u kadai ya u ban let sya Jerusalem ban sya'ru shibun ki ai naki teman basan bat naki rangba lingdo bat naki dong thok de bat ba an penyap ru eu bat ba an penmi pat eu hakabalai kasngi khat ka ba arfu ang ni habau Petras tu la shem kerpang eu la sedang bat senang eu daang tu isnai ya ladi ko try katakan amlong yami ba arfu lai ka ong haba ula pai tu la ong hau Petras kilat sadin jonga mi usutan melang umau jentut yanga na ba mem nyau ya ki ai kini ki jong ublai hendrai ki ai ki jong ubriu khat bar psa unda kum tau Jisu ong haki senran jong u lada uno ru uman banwan nadien jonga ai ba unlan ya ladi bat unra ya la kading phna bat wan but yanga na ba uno ru ubaman ban pendiem ya la kamen sim undu no eka bat uno ru uban du no eka men sim na kabenta jonga on syam yaka pi umno habau Jisu wan haka por hang ni ka ong haka por ba kidan kirang ba lingdo ban kiteman basan ba kirang ba lingdo bat kinong thok di ba an penyap ya u bat ba an penmi pat ya u haka sengi ka balai pi Jisu wan haba kala dan lupa kini ki sistem kan ong fi ngam hang ni kham penram ni no ngam penram ni kanu sistem hanrai Jisu wan ban penkhut ya ka sistem habu wan kila dan gitu ki reuniam ha ka tu por ki bakhangla ya ki hima jong blai Jisu Kristus wan ban ai tino ya la ka jingem buang ban sa syak penyap daki pi tang kini ki sistem kan ong fi ki khangla ya blai nyibu ya blai hapo i sistem hapo hapo i senduk hanai Jisu Kristus hableu bleu pa Jisu Kristus nuan kwa ban sei na kitu ka jinglong niam kwa ban sei na kitu ki jinglong ki barem pa ban la sei na kitu ki tradition ki jinglong briu kwa ban pen i baka jingem bon a saka persai ka dai ka jingem ka ba ai tilut ka jingem ka ba lan la di ka jingem ka ba yap no pai wat Petras ni songau thu ya kata kat khat ka ba arpu arong habau Petras tu la shim kerpang la sedang ban senang eu da ka ba ong tu isnail di ko try kani kan amlong yami handau Jisu ong no habau pai tu la ong hau Petras khilat sadin jonga mi usetan melang umau jin thut yanga bat mam nyau ki jong ublai handai ki jong briu
pi ngong naduk ka lai haduk South Century kalak jak no tu ka jinglong Kristan ka basisha jong ki kam ki apostol jong ke ai ka baki apostol bat ki tu gi babut hadin ki apostol ki lale ka balang tu pindah pulik undawan uji su mentadai manong pi un senang jam kan ka balang ndai tang bun senang pa ule umno uji su ha ka to por pin kan ma ba urung ha ka temple wong ka ying jonga kam dai ka ying ba nyadi thiet da pikwa ini let naka gospel u Markus ngilet na gospel Markus wo Jisu Kris Quran tu pa hakakal nong ka ba nyaw kat ka ba san ter Jisu ong ni namar kata kita ki Farisi bat kita ki nong tho kilai kali Yau balai baki senran jong me kimyat kat kum kadukam pateng la pateng kita man basan ndai ki bamja da ki ti ki bakhlam that u yathu te ki kadai ka ba isaya la yathu lepa syapang jong pi ki ba arsap kum bala tho kini ki beri ki buram yang ada ki remyang sentur ndai ka dokno jong ki te ka jengai nanga ndai ki mani thala yang haba ki hikai ki jing hikai ki hukum jong ki beriu naba haba pi no ya ko hukum ublai pi bat scam ya ka kum pateng la pateng ki beriu kum ki jing sat ki luta bat ki khuri bat ya ki bobon ki ai ru ki wei pat kum kini pi ngau Jisu kwa syu ingi bangin hakatu ka ji por Jisu kwa bakin ngin mani tang deki lips tang deka sentur ndoi kwa ka do not pai ubu Jisu u senang persya tu ka jinglong niam ka jinglong pateng la pateng ba sumani bangi sngau hun nganong pi mata ngam dei bang aben ndrei Peni mata habun ki balang ka paja selam kilong syusai kiwan si kajing yasang tang bandap rukom ndalami nang tu mdan ai mandi ngile ayu hadu kawai pat kasandi ki ai ki kitin bangi akran hatung iet sisan em yu belai hatung iwan sisan em ban mani udah ka dok not Jisu Kristus uang man iet Yo try bau belai jang mi dadok ka dok nut baro naduk ki jingbat perkat baro naduk ka mensim baro men amani belai tau ko momot ladang iet yu belai ngin amani belai tau handai tu perkat mafi naduk mandi haduk Saturday naduk Sunday ngi jule ayu ngi kelat ngi wan Sunday ngi syus ngau tanat belai kham khat ban entertain yang ang ni ya fi belai kham khat kham sei yang ban lum lang ni fi bangin ban syus ngap yang man ka Sunday khat ba wang khil penlong senran ni ki wei Wong da pen baptis hakerteng jong kupau khun ba min sim khut penlong senran mut bak lada kila long senran kin hikai ki wai kin dan ka jing im haki jing terai jong ki kin long sha kita ki brio ki ba iet u ki habang iet ong yu Jisu Kristus ngin iet u da du ka dok not chanu ki jing duai ba min step chanu ka jing puli kitin jong blai chanu ki ai ki kitin bangi kran lada pikwa bantep ya ka balang ka ba shisha ka ba iet yu Jisu Kristus kamdai ka jing he jing bun pat kamdai ka jing bun jong pisa kamdai jong ka jing start jong unong kran man kran handai ka dai ka balang ka ba kum ka balang ka ba spa snam ka bin kong ka balang ka ba yap no LD ka ba iet yu Jisu Kristus namar ngodong mafi habang ipuli men ne pilap ba Jisu Kristus ule amno Petrus sautu kata sya yu Jisu Kristus ban yap handai bala dai ban im lakada dai baka min sim jong buriu kan im Jisu Kristus hab ban ya ban sya ayap kading pena Kalvari un hab ban mi pat ngai sya ya biai ban ya kani wang lada kadai baka do jong pi kan im ujur hab ban yap kanang ba pi pin bam kan im ka met jong fi tu siar un hab ban sya penyap ban mi ka snam bat bakadok jang pi ba pin bam tu kadok ba pinum yap tangan ba pin im kat nu ka jing im men sim Jisu Kristus wan ka ding pena Kalvari ban syayap ban mi pat utu jur ubayap usembai ubayap la tap shkhandau
Haba umi pat tu sembah umi ujur. Bangin yok bam bangin im. Kamat. Uji sukres ulang kupu na benang. Wan hiar. Wan ban yap ban tap ban mi pat. Bat uyai im entah. Ngingi bam yok kupu jong bah benang. Lada uji sukres. Usyak yap. Nak benta jong a jong pi. Kadai yang ngiru bangin yap nak ya kadok. Kadai ngi banlong kita Kristan. Tangki Kristan ki baong. Haba ka sun benang ka biang. Haba ki ai barok ki biang. Hendak ki Kristan ki balan la dia. Pa ju sukres la adap lan ya la dia. Kat khat ngong ni fi khani ka kalnong ka bakhat riu khat ka ba arpuai ter. Pilap bau ji sukres u lakaran syai kata. Buha ban yap ban mi pat bat bun syak penshitam ban. Ngong ni fi kajing em Kristan ka ba syak kam dai ka ba ka basuk. Ngamong ka bam dan jing kemen nrai kam dai ka basuk. Bihap mat sibun ki jing jenjar. Henry haba pisyak jing jenjar kan dan ka jing kemen jong blai kan dan ka jing penslek jong mensim bakhut. Bat tang ong ki briu ki bam skau thu shisai kan ka jing long mensim ka bisya. Ki riu niam kin sakhang lat e fi. Kin sailek persyak e fi. Kinum kwa ra. Ki riu niam hapo ka Bible kim jusut tanat yu Jisu Kures. Amar boleh wan ya kerana ka jing shisha. Kalau ipi ngam keran ipi dah kajing dam ni. Ngas ngau thu syai. Bau apostol Paul Quran hapok ka siti kinong koren. Kalau nong bakhat lai. Ukuran siapa kajing iit tu henry kajing iit ko ang kajing iit kaya ikemen kajing sisa. Para banget ngawan ban keran ipi ni. Ya kajing sisa jong kutin jong blai. Dah kajing iit. Namar bau blai kwa ingi bangin sulong reuniam. Kwa ba bangin sulat jingis tang ban siu sngap yo nong yalap. Kwa ingi bangin long kita ki Kristan ki ba involve. Kibalik ai nak kamta ka kertang jong u. Pat uji skures uang gumno. Yala dia ulah syakyap kading pena Calvary. Kat ka ba arpsa uang gumni. Anda kum tahu Jisu la ong haki. Senran jong u lada uno ru uman banwan nadien jong a. Jisu skures kam kat yapi. Tang ba pin chumet. Ndrai uang ba pinwan nadien jong a uang. Ai ba unlan ya ladi. How tu pilan mo ya ladi. How tu kumba uang pol. Tuan ra kata kamat jong pi banlong ka jing knya ubi tang. How tu pi wan ra mo ya kamat ka duan. How tu pi dadan sia kata ka determination. Ban bot yu Jisu Kristus mar la pen em pi dei mau ba yet syai pi. Dei da ka jing ai la pen em fi da ka jingat how Jisu Kristus tang ba kamut ba pinsulong tang ki banget. Ukhat ya pi ban but, ukhat ya pi ban lan la dia. Pat naba uno ru baman ban penem ya kamen sim, unduk no ya ka. Bat uno ru ban duk no ya kamen sim nak benta jonga un syam ya ka. Kadai ngi ban lan la dia. Kadai yang ngi bagi num jaitu kum ki Kristan ban ong bagi tat bagi samtia. Ublai jongi do ublai ubam samtia ne yok tia. Ublai un aibor ngi ladangi ngi dan sisa kata ka determination kajing terang ha kamen sim. Bandalong sisa kita ki Kristan. Ki bala pen ki do men sim khot, ki bala pen baptis do ni men sim khot. Ngin ko ngo no e ka Bible. Am ye ki jinglong tradition ki bakhat, ki jing le, ki bala naka wei ka por ka wei. Ki bala subut tenang. Kalau dai ka por, ko i wei Kristan. Ngakran ye fi ki basyong ni, bat ki basngap ya kan ka YouTube video ru ka pin i. Kalau dai ka por, bau blai un pen KM biang ya balang. Un pen KM ya kamat jong u. Kum ha ka tu kapor. Jong ki apostol. Kalau dai kapor ha ba pinlet. Ban mi no sigi surak. Sigi singkin, sigi jakatrai. Ba pin em sya kum ta Kristan ki ba kat kum ka tin jong blai. Ki ban pen ki da men sim khot. Bau blai um da the no sya bok men sim. Kita ki balan la dia blai un le kata. Ki balan la dia. Kiba ai tilat kiba ong try Jisu bukodor ngam kwa syu ban em gani kajing em kaba syu tenang kajing em kaba menta deki arpau gilai pau snam ngawan jesang along ngasuan syulat mundan ai kaba pengki ka mensim isu duai tang ya kado mundan ke ai jinglong mensim Jisu Kristus kwa kata wong ngansa prieno pinapuli naka kitab jing pempau kalau nong kabalai hang tu ka crunch pang ka balang halau dikaya
kau ngelada pisu saat. Ublay un pri no. Umman ni ke jing le niam jang pi. Umman ni ke dok nut jang pi. Umman ban pen thamai. Umman ba pinwan no. Dah kata ka mensim. Ka mensim ko ang try ji sub kodor ngamlong i nal die. Ngamla nal die. Ngam dan bor nal die. Henry ngawan ban ai kani kamat. Kum ka jing knya ubi knang pi ha ba pi wan ra ya kamat. Saka duan. Umdai ma pi ba pen khoi. Kadai haduan la pen khoi, la pen kentang ni pi da ka bor jong mensim khoi. Lang ba ka ktien jong But balai ngim dan bor mengi Kristan. Naman ngim trek syuk ban let syak ktien jong ublay. Ublay ngan ong pi jukur khu. Light na ka ktien jong la ban ker khu pi la pi but ki jinglong niam. Handai un ker khu pi. Un ai bor pi la da pi but ya ktien jong ublay. Jesus Christ haka gospel Matias kal nang ba arpuar kat khat ba arpundai wang ni. Jisu udaya thu te ula ang haki pi bakla ba pim tep ya ka jing tho lam ni ya ka bor jong ublay. Wang i parsi gi reuniam. Wang pi bakla ba pim tep ya ka jing tho lam ni ya ka bor jong ublay. Ukuran ya ki sadusi yang ni. Ukuran ya ka bor jong ka jing mi pat. Ukuran ya ka bor jong ka ktien jong ublay. Ladang ibut biang ya ktien jong ublay. Ladang iet biang ya ktien jong ublay. Kum baka batay. Ladang iet no ikitu ki jing sngaw briu. Tang i sngaw le ran. Ni sngaw le ran ba tang hakani ka balang jong am jule umta. Hakabalang jong ni jule umta. Ni limit yo ublay. Ni bu yo ublay haka box. Ublay umday ubasyong. Haka jaka ba thaw ra kiti jong briu. Kiti jong ublay ko ang. Henry. Usyong haka dok nut jong pi. Ublay haba wan penlat lut. Ya ka jing tek jing khum. Am tang jong ka pop manong ni fi. Ha, wan ban mak pop, Henry kam kot tang jing mak pop. Wan ban pelat lut jing na ka pop. Am tang bau pelat lut jing na ka pop. Wan ban pelat lut jing na ka jing long niam. Ka jing long babut rukom. Ublay umla ban kot khu fi la da pidang bat ba ya ini i jing long niam jang pi. Mi no na ka niam. Ngambong pi ban mi na ka balang. Ngambong pi ban mi na ka no na balang. Henry mi no na ki jing bat perkat jong ka jing long niam. Mani no ya ublay. Ublay upa ik senran. Kumbang aban men ne wong ke penlong senran iki wai. Hatu kat tasnam ngidan. Ni jule ayu haki Jakarta jongi. Haki school, haki college jongi. Kelabun ke pisah, ke tengkang. Hendai ublay tenat ya kata. Ublay kuat ya kata ka jinglong ka jingbun kat no ka pisah. Kat no ka jingbun beriu. Ujisu habawan. Haka temple haka tukopor. Usngopsi. Wan ban penkalalut ikitu gi AKA jong jingle beriu. Pait ngan puli pi naka gospel yu anes kal nang baar. Kat khat ka bakhat lai ter. Ti kanyam ka jinglat jong ki jiu kalajan. Ba yu Jisu la let kiu sya Jerusalem. Kat khat bakhat sa ang baula syam haka temple. Yaki bayadi, yaki masi, bat ki hilang berat, bat yaki parodi. Bat yaki nong ya pens bai. Baki daya syang. Kat ka bakhat san. Ti habaula tau ya jing sempat naki kenja jing te ula be no syabar ki baro nak temple lang berat bat masi baula te pasyat no ya usbai kinong ya pen baula penkelan ya ki mit jongki baula ong kita ki bayadi ki paro tu shim no ikini ki ai nang ni wat penlong yeng khayi ya ka yeng kupa jonga wat penlong yeng khayi ka yeng kupa jonga tiki senran jo u kilai kan mau badan kabala tho ka jing ngau siat ham ya ka yeng jong me kan bandu yang piu Jisu Christ udai ublay jong ka jing e haka gospel yu anes haka city yu anes kabani kong city yu anes nang basaw kong ublay udai ublay jong ka jing e bo pa yu kun bala kamar wai ban IT no
ialah ka jing em pai uji su le no namar ba da udap da ka jing jong ka jing sit ham ni ka yeng jong khupa jong wan ban preach ka kingdom ini kata hima ule no rong ka temple ka dai baki yamani ule no pila ngap mentan kwa bangi hakaju ka apat ngin ngap ladawan mentang idan hakaju ka jinglong ngi sultanat ban let jing sang ni sultanat banadan ki jing sang he ngamong bakadan jing bakala ai ka jing sang he labun upat datip ya ka rime khalia ka dai ka rime khalia ka babun ki kristan hendrai mendan ye ka jinglong kristan mendan ke ka jing jong blai sha blai leng bakani ka kubor ngan ong ipi ukwa ban pen kenduk ban pen km biang yang nong keren ya pi ginong snap bakal adai ka por bangin mani yo blai hawen sim ka jing shisha hawen sim ba khot ban pen sle engi hatu piju up yo men sim ba khot hatu piju duai mo hatu pilan la de mo haba onglan la de pihak ban penlet por nam tau blai pihak bandadan ka jing trang ko ba trang kai rang ikiwa ba em na pisu setengah pila sangap menta digi message ki ba dagi hajar teli ka jing em yang pi ki kubor na kelang handai tu keli yal dia menta ngin keli lang ai baro ngile ayu nam tau blai jongi ngile ayu baro skapta hatu ngi surung sumi mundan ke ai ka jing kala jing em jongi mundan ka jing san hatu blai ukhat banlong kristan tangi apostol se tangi tu gi brio jong kaspa snem ka bening kong se teng-teng an ong ipi ngila puli pelat igi theology ngiwan na ka system bat ni sedang ban batai ka ki brio daki jing start brio di theology oh baka tu ka por ka dai tang ka por jong ki apostol hatu kabalang kadai tang hajung ki por apostol kabalang ka khut tang por apostol kani kabalang kamdai bakan khut kumju Jesus Christ wan man syayap tangi ki beriu jong ki kabalang ka paspa snam ka baning kong se ne wan ban yap na man ta kabalang jong barok kawai kabalang kanong lit kuriam guang ba unda pen khut pet ngilet siapa ka titi syak Efesus kalnong basan apostol Paul wang gumno kham semwan tang mataki apostol lada piong umta balai pidang puli ka Bible balai pim sim gum bakalang ngamben ba pilet theology na ba pipuli ki jing puli hendrai lada piwan ban hikai ki dak tu ki jing hikai beriu ngar man syang anong ipi ngalangam ha ki tu ki jing hikai theology ha ki system bat ka mensim kal ayap ngam dan bor syuk ban duai ngam dan bor syuk ban yalap ngam dan bor syuk ban im kata jing im kristan namar belai ni bu yo belai ni sedang ban explain yo belai daki theology jongi daki jingle jongi kat kum ki jingle tradition baong daki tai jingle jongi kepateman nyim ailat yo mensim bakhut ndai pet ke ibu apostol Paul wong kalau nang kabasan kat khat bar pun riu kong ba unyo pen khut yaka habau sat yaka daka jing sat ka ka ketien ba un dayo pen yang yaka hakmat haladehi ka balang ka badan wuram ka bamdan jing thok bria lani ka basti lani ka ai ka bakum kita hendrai bakan yo long ka bakhut ka baklem jing duna blai khat yangi chaka jing khut blai khat ya ka balang lada pidai ka balang jong blai pintrang ya ka jing khut pintrang ya ka jing shisha pintrang yu men sim jong blai ngimla ban le dal ding ong ifi ka jing pen em dai di kam jong i handai dah ka jing net hau Jesus Christ ha jing syayap jong bat ha bor jong ka jing mi pat ka bor jong ka jing mi pat ka di bandan hangi ki kristan ka ktin jong blai kadang apply ngi mdai tang ki por jong apostol
Ino itu jing batai dah sistem. Hakipor jong apostol Petrus. Penlap ngadong ifi bahabak kialap. Kibri kidan kajing penkendu. Ya kadok nut ki kala bamut ni ki pop ki pai su blai. Bo blai pen baptis ki du men sim bakhut. Bo pon baptis ki du men sim bakhut. Yalam ki bakin em kata kajing em ka ba IT ka balan la dia. Ka ba pen sobhai blai. Manong ifi mi no na kajing long nyam. Mi no na kita kijing sngau briu. Mi no na kijing le ki bamdai kat kum ktin jong blai wan sak ktin jong blai. Compare la da pidai na kanu kon hon. Ublai umpat la da pidai no kon hon upat. Bonyo kat khu pi. Leng bak ktin jong. Leng bakat kum kajing em jong Jesus Christ. Pat saki nong Ephesus. Saki city Ephesus wong gumno da da ublai kwa ban kat khu pi. La da ublai kwa ban pinyo kita kajing khut. Pidi ban wan pat kajing hikai jong ki apostol. Ki apostol ki hikai kajing hikai jong Jesus Christ. Wat o Jesus Christ dan chu ndai upa yu men sim bakhut. Bolong nong pentengan. Baun hikai ki ai, baun penkan mau men sim bakhut penkan mau ki ai ba hikai Jesus Christ. Tada pi kwa sisa. Ba pinlong tai Kristan. Ki bau blame pendan kami pi. Compare pi dap pi compare pim dan jika kerdan ka bakraw ni kai ublay umpet ya kata. Umpet ya kata jing nang jiksa pi umpet pi dan PhD dan ni pi dan degree bakraw pra umpet ru lada pi dan lada pi dei dan ba ka PhD ru lada pi pendam ublay pendan kami pi kumju. Pendan kami apostol Paul bastat hagaju ka por pendan kami ki Petrus badai tang nong tong dok ha. Pat ngan pat Jisu ublai un kat khu kum noi pi. Un kat khu kum noi pi umla ban kat khu palat ya ka ktin jong kat khu ya ki tradition jong pi. Ya ki jingle niam jong pi umla ban kat khu. Unum kat khu da lelai. Kamut ka jingbun briung ong pi ka jing ka jingbun jong pisah ka jingbun briu. Ka de ka jing kat khu em. Ka jing kat khu ha dei ha bangi em kat kum ktin jong blai. Haba ni pen ki ya ni ka saudang saukun wi dan. Haba ki briu ki bai kendu engi. Kin sâu thụ kin y bầu đan cả jing shai jong blai pai kat khat ka city segi Ephesus kal nang bani kong khat balai kum no bầu blai nyo ban kar khu ke ai kita ki jing kar khu tang ni sâu thụ bakla bi ki jing kar khu ni duai tang ni ka do la bun duai tang jing pen khia ka do ngamong ba min ding dai rei ke ai ka men siam pan tong nya puli kal nang ka balai kat khat ka balai Kong long balakar khu ya ublai bat ukpau Jesus Christ ubau trai jongi ubalakar khu yangi daki jingkar khu bakan jaman sim baro ha ki jaka beneng hau Jesus Christ ukar khu yangi ha ki jaka beneng hau Jesus Christ ki jingkar khu ki bakum no kat khat ka basau ko ong no kat kumbau la jit yangi hau man ba 4 syong nong rem 4 pen syong nong rem ya ka perthai khnang bangin long ki bakhut bat ki baklam jing duna hakmat jang u hakajing i ke kita ki jing kerkhu bo blai kwa man kerkhu ni bangin long ki bakhut ki baklam jing duna hakmat jang u kabalang ka basispa ka ba khaspa snam ka baning kong bat menta ka de ka ju kabalang ukwa Jesus Christ ban penkhut unsai ki beri ban penkhut mentangan ong ifi syabu unwan syaba ka jingwan jong u kanja ublei un sapen ki embyang ka syong hanga pi pat hatu pi kwa ne em banlong bandan ha kita ki ka benta jong kita ki beriu ki bau blei ukwa ban penkhut pi habau ublei wan ra yu adam bau stau yu adam syam tau ra ba un chutrei kam ki jam ban penut por abanya kamai spa ai ngidan kam ka pisa ndai bangim dan kam ndai ka ai ka fokus jongi ublei habau bu adam ha kakper dan bu ban trei ka kam jong u ban kare kam jong ublei ban mani yu ublei ha thu pi mani sha yu ublei ha mensim ka jing sha
hatu la pen syat bor pi dong mensim khut hatu ki ketien ki ba pikiran bat kitu ki parlok hagi jing terai jong pi kai pi akran borok shitngi hatu pi gozep pi sngotanat ban ikran ki ai tang jong ka perthai na pidan ai ban le nang ta hima blai kan mau ngi dai ki ba syong ni dai ki citizen of the kingdom of God na kita ki nong syong snong jong ka hima blai nginum Islam hang ni ha ka perthai Noi lo bu ingi bangin long kita ki ambassador ni kita nong kit ketin siem ngin hap su thu ba man miet bat man sgi bat barok ba blai kwa ban kan ni ka jingem jangi kan let show blai pat ngan pen pi naka Deuteronomy kitab Deuteronomy kalong ba hanriu blai kwa kumno yo briu kai bo kwa kalau nong basau blai kwa ayu no briu kwa ayu na ngana fi tong ini puli kalau nong akat khat ka basau tu ngau a Israel utrai ubau blai jangi ulang uwai utrai timin iet ya utrai ubau blai jang mi dala ka do nut baro badala ka mensim baro badala ka bor baro bat khat ka ban riu bat tu ai bakini ki ketien ya ki banga hukum ya me hakani kaski kinlong hakadok nut jong me bamen yai hikai ya ki halaki khun timen keran syapang jong ki haba me syong halaka yeng bat haba me ya yakalenti bat haba me thia ru bat haba me khiru bamen te ya ki kum kadak hakakti jong me bakin long kum ki jingte salang mat apadang ki khamat jong me bat mento iki haki shauka jingkhang gaying jong me bat hi kerdap jong me pi ublei kwa kai nangi ublei uthaw ngi bangin mani u lada pila mani u ublei un pendap ki jing dan kam jong pi hanai mangi ngi da khongpang ngiet choi ki ai jong ki hima ubun riu jong kani ka perthai ngiat da khongpang ublei khat yangai pi bangin mani u ukhat bangin long kita ki briu ki banteng san haka perthai ka badum pitep nem lada pila ai tilot sisa show blai lada pi ai tilot bat man sim pensi ba blai un satre haka do no jong pi kam dei ma pi ba la hanrei un sim ba khu un ai bor fi kadan kam ya attitude the change of attitude ani di ka jing pai no ni kita jing perkhat di barim oh ba kajing yalap ka dei tang yu pastor kajing yalap ka dei tang yo tiu orang bak balang manong ipi wei pa wei briu dei ka mat dei ka benta jo ka mat kres blei lo khat ya baro bakin ya sim bentalang ukhat yang ai pi bangin le kam jong blei tang da kajing em jong pi ka baman laksi pila hoi banum yang kum ni haka polpet ban kran hanrei kamut pat bapim haki jing em jong pi baman laksi haki jakatre jong pi pinum long kita kristan bak pinteng san bapinum ya kursum lang bat ki briu jong perthai bapin mi no na tu jaka ka bam khoi bapin yang bat ublei un ona na pendan buram ya pi la da pinut ban yang ta pi IT show ublei ka jing duai pi kim step na pi pelak por u om dei ma pi bala de men sim jong blai pi ka to ka por men chuang ong haba ki briu haka pina pulis kam ki apostol habala yalap ya khtin jong blai haba ki briu ki dan ka jing kta ka do nut ki kala ka bamut ki priang yu Jesus Christ bat hang tong tu la pen baptis ki hanrei menta ki rukam nyam jong ki long up bondau la kham he hadin bau briu la kala ka bamut ru lama yu Jesus Christ ka khtin jong blai hang tu la pen baptis ki kajing ban baptis kamut ban tap no ikipop bat ban pen mi pat Jesus Christ usyayap
tap yaki pop bat mi pat kata kadai ka jing pen baptis ka ba shisha ka bat kum ka tin jong ublay pang tu pinlap baki brio haka balang ka jong ka spa snem ka baningkong kila dap do men sim bakhut lapan slek iki do men sim bakhut padahal penslek kiyo ke jing ai jong men sim bakhut kiyo ke jing ai jong men sim bakhut kidan ki bakran ru dikiwai ki thliet anong pi kidan ru ki bayo ke jing ai ban be no iki ksut ban pen khia iki bapang ban le sibon ki kamba uji su de nen men ta ba siduk bam cukut uju kwa ban le ka ju balai dei bale siliang kadai ka jing bam ngat jungi kadai ka jing hikai baklai ketin jong belai ngila awara niki seminary niki hikai lot niki jing hikai beriu ni tu no ketin jong belai ngong yaldi kum beriu bala puli bahaya ka systematic theology uba persyang men ban yalap tau uba persyang ban im ban ngai i om ka terkhong men sim ngala jan yap sendan om dan ka jing im jong an riba ka jing it jong belai kapan kendu ki beriu yang ki wan lam yang ketin jong belai pangasah sedang ban sim yang ketin jong belai kum bakalong ban akwa banang ni sakhmat om tang ban yalap ipin rei ba yaldir ban imbat kum kani ketin jong belai eno kitu ki jing kai beriu ki balat na ketin jong belai ublai kwa ban pentemai pat ipi sei ki ja kitu ki jing sha jing it ngamong ipi baka jing sha jing it kam pen em ipi hendai ka jing sha jing it hakapor jong ki apostol kile kata ban pelak por yo blai ban dinai no kata ka flash ban yap no kata ka do ka jing kwa jong ka do ban jan shu blai sanu ki balang menta ki judwai ki jusha jing it ka jing sha jing it ka pen pau bangin humble ld bangin penret ld judan mo menta mentang ibu setang ka feasting mendan chu ka fasting ngila sngat kimet ngila he beriu ngila dap ko pisa kamen jinglong men sim kam dan ai ngatrangan ong ipi bangi alum langkum ni ngada trang sya bo blai ngada duai hu blai ong traji su bakodor la na khat yanga manialap ya ketin jong mela nama khat yanga sya bam men sei bangan yalap kam dei bangan su entertain iki kadai ban penlong senran iki kadai ba kan sei sisa kita kinong ya ki brio ki ban mani sya yu blai hau men sim jing sya bangin pai pat sya ketin jong blai ngindalat ka ai ba ka ketin jong blai hi ka batai kan mau pilong ki brio ki bla surf spa kumbang aju yalap ngong habau blai open em pi pimdai ki mar ki mata ki batat atit epi da kador ba snam pat ngini lek naka city skinong koren kalnong ban riu that ka ba arpau kong kum ni namar la tit no epi da kador ba ti namar kata tu pendan burom yu blai hakamet ba da kamen sim jong pi ki balong ki jong ublai manya iban ya kani lada ya ka ksiar ba pitit akapor ba pi ai ka engagement ring lani ka wedding ring ada ibait jong fi lani ilok jong fi ibrat no ya ka ksiar ikhan mata madai pisngau kumno pila tit da kador ka baram un sngau kumno jisu kres habol tit yang ai pi da kador ba kasnam ustit kai se ustit kai ba pin manam panan kami fi ya ka sati ksiar manong ipi hakapor ba pimdan pisa pila banlet yak tu ban bu habang pat kabang kan ailun ipi kalong ka badan bor ban panan kam jisu kres ngong kom tit yangi da kador ba asnam mangin syusyong gum to when you let man ka sandi ban snap ki sermon nakawai ka sermon chakawai ka sermon ukhat ipi ban panan kam ipi o ie ipi wei la tit da kador ba asnam ukwa an pandan kam ipi om tayanga bang syukran nang ni akwa bangani kan dapat ki sisa ki beriu kinawan sisa kin pet kina pet sisa ka ai ka tin jong blai ka ong
Ngadan tang kani kawai habang ayalap syawman penkut. Kumbawa apostol Paul wang. Oh ada duai mdai banga ngasuan yalap pini meneru menstep ngada kie ban duai. Blai da kajing ai jong blai penkendet mentas tang miet. Kan ubaji ban amtang ban siu yalap epi. Ndai banga ada duai. Yang ini lah nakasiti kisigi inong Efesas. Kumno blai uhikai kinong yalam. Hai ublay ujit ikinong yalam bakin kin penmi pat sikiwe kinong yalam ndai kinong yalam kidi banlong kumno Paul wong kumno nakasiti ka baningkong jong u kasiti gi Efesas kalnong ka baningkong katkat ka bakhat riu das ngap ha wong kumno ipi kinong yalam ipi ki ba yalap ya ktin jong blay hakanur kom pidi banle Amdai tang ban syalap, ndai ba pindah terang, ban penlong senran ki baka jing iet jong Jesus Christ kan da su tiet aki. Pet ka tin jong blai ko ong ngin ya puli menta. Mane syo bangan yalap ya fi ong syo bangan wan ban ya syong lang ning ada dua iwei piwei na fi. Baka jing iet jong blai kan da su tiet fi kan man to yung wan yalap ni. Arsnam laisnam ngilong kumju. Ni wan ngilet kumju dan jing per ka jing em dan ka empat. Kalong len ai. Mentoy ka jing bun beriun rai kai ka bamtoy ka de ka jing em jangi pai ngan puli pai pol wang kumno kat ngini puli ter nong bakhatsan namar kani ka daw mangaru habang alayo sngow syapang ka jinget how jisu bau try ka badan hapdang jong pi bat kata ka jing it ka ba pipen i syakiri khut baro khat bakhan ri wang kumno ngamwai syu ban aingu nakabanta jong pi da ka bakan mau ya pi haki jing duai janga kadai kinong yalap tang bakin syu yalap ndai bakin da duai hau blai bakan ni ka ketien kan long ba kada sanga kada tenra kada penkelai ki hi banget tang bacu pensultanat bakin on ai bai jing kan show ile na ai kitu gi ai ublai kwa ek pisah kwa ai tagi ai kwa ek do not Apostol Paul wang ngamwai syu ban aingu nakabanta jong pi da ka bakan mau pi hagi jing duai jonga khat bakhan yo bau blai u Jesus Christ u bau trai jangi ukpa ka buram un ai happy ya umen sim ka jing start un ai happy ko para banget bas ngap mentang ni ada duai bakan ni kaktin jong blai ka bangayalap anda duai sya bau blai u Jesus Christ u bau trai jangi ukpa ka buram un ai happy ya umen sim ka jing start bat ka jing pen pau ha ka jing tip syapang jong u umen sim ka jing start undarung tang ban syu entertain ya ka jing mat perkhat dari ka doknut kan darung wamin sim ka jing start baka jing pen pau ka jing tip syapang jong u bala pensyai khmat ka doknut jong pi ba pin yo tip ka ei kalong ka jing kerman ka jing khat jong u bat ka ei kalong ka jing kenrai ka buram jong ka benta jong u hakiru khut bat ka ei ka jing kraw tam e ka bor jong u syangi ki banget kat bakum kata ka jing trai ka bor ka jing klan jong u kat khat bar phokong ka ba ula trai hau kris man ba ula penmi pat u naki bayap bala pensyong u syakti kaman jong u ha ki jaka benang ong ada duai ba nang ni sakhmat syak ba ki ni ki ba syong lang bat ngang ni bat ki ban yo snow lang ba kan ni ka YouTube baka ktin jong blai kan da syong sa api bakan penki embyang ya ka revival ya kata kajing pen ki embyang baki briu ki pat ba jong blai kin mani no yu blai kajing sha hom sim kajing sha bakin mi no nak tu kijing ki tradition jong ki jing sumani tang ban sudap rukam ban su pen kesan ya no blai pen kesan yang ketin jong u pen kesan yu Jesus Christ pen kesan yang kanu ka jing le niam pen kesan yang ketin jong u ker khu ketin jong u pendap lada pim tre ban but ulak ban penkela iki mau ban mani u bleu long bleu badan bor kata handai bau i udang khat e fi IT no shu wan no shu wan biang syakot ba i no spor gitu jing puli jing fi wan biang syakot ba ko ngo ya ketin jong blai shu puli ko kalong nai ele ban batai ban complicate ya ketin jong blai nai penyele ban penkulma re hi beriu ya lap be ya jing sha jong ketin jong blai ya ka simplicity ni kata ka jing long kajing senlar jong ketin jong blai kum bakalong da ini kentien ini abu blai ini abu kajing duai pen no kan rap jisu bakodor haba kini ki bay syong lang bat nga kini ki para banget
Kiba syang lang ngakum ni try. Ba kini kiban yok snow lang ba kanika YouTube traji subakodor. Ngada duai kan traji subakodor. Baka ketien jong mi traji subakodor ngada duai try kembau pol duai kan traji subakodor kanda yok rung tetrai ka dok nu jong ki. Kada penkelang kan traji subakodor. Kinda iet shisha ya mi try. Kinda mani ya mi try men sim ka jing shisha try. Kinum syuhun no kan traji subaki dan try ki balang jong ki. Bagi dan haki tradition jong ki traji subakodor. Handai traji subakin da mat no traji subakodor yang kata kabor jong jing mi pat traji subakodor. Kabor traji jong jing pan baptis yu men sim bakut try. Kabor traji bo men sim bakut unra syak tien traji subayit kin ie no gini ki jing long do try. Ki jing hikai jong kodok, ki jing hikai jong ki brio traji subakodor. Handai traji subkayit kinum pet kanu kanu ka balang kanu kanu traji su. Kin pet syangane syanu kin pet ya ka tien jong mi kan try bala yalap try bakin kok ngo ya tien jong mi try makwa bakin kok ngo try. Ada dua ibu nu mensim bakut try yo mensim jo jing start darong ka dok no jong ni wei pi wei try. Be sngau try ji subakodor. Try ji subah baka shwa baka jingwan jong mi kan ja try ji subakodor. Men sei men pen khut ya balang melekular ma ong men pen khut ya ka. Ka baklem tok bria men present try ji suman wara ka khamat jong mi kan try ji subakodor. Try ji subakodor ma ai try ji subakodor ka man la lut ingi. Ni trek ne man but syai mi ni trek ne man denial dia. Ni trek ne am banda IT lot sel dia terangi trek ne bang men pendan kami traji subakodor hoi men pendan kami kita traji subakodor ki bat terang sya kena ji subakodor trai nganget badang ni syakmat traji subakodor nganget traji suman trai ka kam traji su jong ka jing petmai bor jong slap ba khaduk traji su ngin I traji subakodor ka Meghalaya traji subodok ka wei trai kat sedang bat traji su I kata ka jing iet syai me trai ka jing ham syai me trai ka jing manisha ka ba me meda syam sobha kan traji subakodor traji subakodor traji su ada nget kin traji subakodor ki ai trai bala yalap ni kim long le na ai trai namar me trai ma ong traji su bala yalap ya ktien traji su kan hawan thaipat try ki bakok ngo try ki pendam try jisu yau ni sembai try jisu kin sasai ki sok try ba lai pau henry pau wat sis pak syak try jisu bukodor man pendan buram ya mi aman pendan buram yu bri wen try jisu bukodor ba try jisu ban penyar ki hima jong mi try bai kaman jong mi le wen try jisu bukodor sai sin pat try IT shami ken try jisu bukodor ka buram ka jingero kalong tang shami bode hak panyo ki jingero try apa nak kertang jong jisu amen. Try bat haka bawai no tu ai baka jing it ba jong blai ka jing ai jong Jesus Christ na bam jukut shabam jukut bat ka jing ya selok ba thiang tam bon ti ba khu ai ba kini lai hawai kin dan kat hangi ba shong ni bat haki ba mani lang yu blai baro ba ka balang satlak aparthai tra Jesus kodor menta bat halakarta amen ayu yu blai fi baro nong snap